inquired into further. Haba penlek jingmut ya karoi kapar jong kisnong baper kibadon ha kithan kaput lyngba ka song kyrpang jong ka Interstate Border Area Development Program IBADP but SRWP. MLA NONGPOH uba Meryl Bonds im hene kasngi. Ula Plie ya ka projek ha karoi kapar but sam ya ka work order na ka benta banchna ya ki projek baper na ka benta ka sinong kaput hapo ka NONGPOH constituency. Kani ka projek pynroi ka kintup ya ka linti yat kichat ha ka sinong kongwing ya ka community hall ha ampreling bat ka jaka thanjan ha amjong ya ka balamang da ka ISBADP bat ka scheme SRWP. Ha ka ba la penrung ke sarkar kala itu bakini ki sinong. Deven jo jino toy la amde footpath la amde ga skuru la amde jintar bar la amde umpam di kana balani hikmat ka bumut ba suki jai bat ha ka phes ka ban kom ka bukan thup ya ka sinong ka jompi hani bro la jo ban ai na pa ka jingera sinong ka jompi ha ba ki nang puteng ha ki por ki ban wan Mentapat ngimpet ya ka jilong juman ka sinbeneng hasilong